Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Khasi Students Union Neiah Unit haringkat ke Jingïarap bat ka Kermen Foundation ke Neiah bat ka Nehu Students Union kilala ban pelong ya ka voluntary blood donation camp ha Neiah ha ka arterik ubnai naitung arajar apusan ka thong jong ka ni ka camp ka long Neiahrap ya kipat ba ha kapor ba ki Donkam ya ka Snam ha padeng ka Jingwan sumar jongki ha ka ni ka camp la ban yoi bat ban sakhi ya ka Nabynta jong ki pusan Ngut ki Samla Pule jong ka Skulbah Neiah ki balawan Shakhmat ban pen isha ya ka minsim sngaw lembat ka jingkit kli na ka benta ki wei kum ka dak ka jing sngaw ngo la ai sngaw bha shaki da ki sirnot ka jing bam jing di bat ki momentos ban pen pau ya ka jing long bakloi jong ki ban wan Shakhmat ka president jong ka Kermen Foundation ka kong Cornelia dekhar bat ka secretary ka kong simi kong thiang kila pen pau ka jing songu shaka Skulbah Neiah ki SU Neiah unit bat ka Nehu su ba ka ne ka program ka long ka bayat bet ya rinti ka Kermen Foundation ka Khasi Students Union Neiah unit ka Nehu Students Union bat u director jong ka Neiah ki pen pau ka jing songu halor ka jinglong balakloi jong ki nong ishim benta ban wan Shakhmat bat khami lentiru banya trelang nang ne Shakhmat ha kinu ki kam